Kakin hun jong ki nurse ki bakin thup iki samla ki batho exam rung kam staff nurse bat ki bom tho exam ki bala lej bandawa na commentary ka tanat ka ko ka khia ka DHSMI kin thup kiwi ban pen bet ya kin rum kan ram ka bay day bat ka jing pen mi ik result makum jo ik jing set jing kali kala pen sngauru halor ka grievances redressal cell kani ka kin hun hadien ka jing mi shakmat jong ka kin hun ki officer na ka tanat ka ko ka khia hapo ka Meghalaya Medical Services Recruitment Board MMSRB ban pen shai pet ba halor ki ki jing kin tho hagbai dei ba kani ga jing don jong grievances redressal cell kini ki samla hapo ka jing elam ulur step nong room ki laong kani ka cell ka dei ka badang shumi shen bat kim tep a halor kani bat ban pen sngo ba ka long pat ka bathamula namar ki dei ki ju ki brio ki bana ka board ki badon hakata ka cell ka badon hapo ka jing elam jong DHSMI kum ka chairperson kani ka grievances redressal cell ro ya kani ro ngim don jing tep na do man shwa ba ka don tangba hadin jong ka jingmi jong ka result hadin jong ka jingmi ka jongi sha press conference ka tu ka singi jong ka arpu pratarik kami kani ka grievances redressal cell haka arpu pratarik hi jongu September arajal arpu saw but kani la composition of the grievances redressal cell ide Dr. FV Kharshi yang director DHSMI id badlong chairperson tai Dr. Twinkle Subasini M. Marak, MCS Deputy Secretary, te Dr. Melim Umlong, ibadai member secretary jongka MMS RB, te Dr. Marba Warsyong, ibadai administrative officer MMS RB, Melinda Mary Marbanyang, deputy director jongka nursing, but Sajid Dam Bamon, nurse teacher, ibadai member jongka nika grievances redressal cell. Hakabaya day bakaniru ngimtip ai hadien jong ka jinglek ya kenduk ka jongi hakalai phau tarik ngiyo ya ka ban shondor ya kani hakaba ki doktor ki badon lang hang tu bat ki DHS badon lang hang tu ki pen i baki don ya kani ka redressal cell ru kumbala pen ayu hang ni kumbala pen sha hang ni kani ka tarik ka pen shisha ba ka sedang haka arfu tarik hi jong uni usnam jong u bana bakandai ya kata te namar bakani ka dega jing sedang ka jongki ka dega first time ka jongki ka okay na kaliang jongi ngisngo tenat ya ka bakadon kani mo ngila ban lunch ki complain ki jongi ngila ban submit ki complain ki issue ki bangi face hakano kanu ka benta hakabaya dai bat ka kam ka jongi ro mo tangba hang ni ki thobet ka purpose dei tang nak benta kani ka 21st September exam hi kabalong hau ni usnem te kamot hadin jokani kani ka grievances cell kan du no ne tup kumno ngam tip rai kata te ya kata ban ong ban shania ne bom shania ru umpat la ban ong namar hang ni ngin shania kumno namar kadang dei ka bathamai ya kitiar ki bathamai tam jula hi ban shania ki priyo kidai kitu hi ki baju mi ki baju ki bangi ju pen snow ya kaju bun sien tamba kaju ki ya ngia repeat ya kaju lalong tamba kani ka jingle ka jongki ka repeat kaju kilo ongru bakalong pat ka badon kam bah kata ka sel de bantung ru da ki brio ki banabar kum ki badon jingtep ru halor ka an bat ki brio ki betrei mon sngoba kanang bakanum don kanu kanu ka jingpet siliang hang ni po ka grievances redressal cell kila de ban bu kum ki brio ki jong kalor hi ki ban khmi bania hakabaya dei bat kanie namartang da kini hi kamot kani kan suyat be kum tu hi kamot maki kini ki dei kim dei ki bri ki banabar kini hi ki jo ki basu attend meeting bat ngi kamot kini hi ki jo ki bri ki dei ki ayu kumno hi ngila ban shania ru kai namar kini ru habaki yo sngo ya ka jing dawa jongi tangba ya ka jing dawa jongi kimpun urlong kat kum ka jing dawa kini ki jo ki brio ki badan hang ni lada umdon ki brio ki banabar kum nakiseng bhalang ki deban include lang te kum ki brio jong kum naki NGO semua ki seng NGO saya ki niki pressure group ai ki badan hapo jong ka imlang salang jongi te hak kum jong ki brio jong ka lor hi ki deban include lang hang ni khnang bakani ka grievances redressal cell kan long ka baya bet ya nanti namartang da kini hi ki badan hang ni ki bangi ju ya syong meeting bet man kapor ngiyo i bakini ki konrom kanram hadin bangi syong meeting bat ki hi ka sedang kani ka konrom kanram te lada kini hi ken solve ya ka problem jongi kamut
ka problem, it will remain a problem. Bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habat thiru atau khau kam lu ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus f menta kasni. Lawan Ra Shafi lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety